kublaya pi baro at nga pedeng snowpai pi shakne ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok hadin bangla penni ya ka video halok ke headline on Phasi ya ka Longkmie na India haka khanru niaw arajal arphusan hadin bakla shong jail bon snam na ka company abriu Shibon ki perlok ki barim bat ki bathamai ki bujusong tna ban pet ya ka channel jonga na ka por ki lepen pau ya ki jong ki jingsau jong ki ha ka comment section bat bon hi ki kwa ya ka Sorkar India bakan wan ban yarap palat ya ka nimisha priya na ka rai ban Phasi ya ka hari Yemen kat kum ka trek ka baladat panbo let's see kani ka video kan nongkum kata ka jing pedeng ya ka juk ka kana jingja bat kan day ru let's see ka khubor ka basngutnan banya tip lang kham tam kito ki badon ya ka mansim skousin ai bat snowlem ha ka chinge dai bat ka rai ban Phasi no ya ka nos ka bana jala Kerala ka nimisha priya ha ka khandu tik manta ubnai hadin news nam tam bakala sha set phatok hapo sana central jail ka Yemen baka yeng bishar ka bakri tu jong ka India ka Supreme Court ka dep menjur ban shong bishar kerke ya ka public interest litigation bala file da ka save Nimisha Priya International Action Council kanhun ka bala thawk nang da ki bahayeng hasam bat ki parlok ki ba yakhun palat ya ka priya na ka jingim ka ba sat hapatok pat na ka jingiap ro kani ka kanhun ka la penbor ro ya ka Supreme Court ban shong bisa kham klo ya ka PIL ti parlok skotnat ro ban tem maka Supreme Court jong kari India kala list ya ka ni ka PIL kum ka badon kam bat ka bakrki tam ban shong bisar bat la menjuro ban shong bisar ya ka hakani ka sni nang kong ka ban wan ka kat south unai tung arhajar arpusan namar ladapan slam ka ni ka Longkmie kana bantu no ya ka jingim ka jong ka ha Tyllai Phasi bala pen up lapa narendang bat setang ban pen hap no da ka Sorkar Yemen sho ka kanhun dala karpat jor ka Sorkar India bakan isen ailem ban shim khia kloi kat bala ban ya keren bat ke Sorkar Yemen na ka benta ka rai Phasi ya ka priya bat ban appeal ro ya ka Sorkar ban ya rapisa ya ki bahaya ka sem jong ka priya na ka benta bakinna ban siu ya ka ta ka blood money kumbala dawa na ka yeng bisan ka Yemen sha ki bahaya ka sem jong utalal abdu mahdi unong Yemen uba ka priya ka lukum penyap no haus nam arhajar khat nyau da ka ba inject yu da ka dawa yo thia hoi kat kum ka jing pla ka priya kam shem lamut si sha ban penyap yu andai tang ban penyo thia yu usiport khnang bakan yo lan ban wat ban shimbiang ya barok ki kot ki sla ki badan kam kentop ya ka passport jongka ya ki ba uni utalal abdu mahdi ulakne bat buri kabar penso asat ya ka jing im jongka namar kam na sho ban vanshi India ban ya kendo ya ka kami kamtam ya ukurim bat ka khon kentei jongka claim ka passport namar baki bahayeng ka sam jongka ka khon kentei bat kurim kimla sho ban dai phai shari Yemen hadin baklawan shuti sha India ti parlok kumban chupen kan mau ba uni utalal abdul mahdi ubriu ubana po ka Yemen uba ka priya ka thungkam ba de trailang haka clinic ka ba khatsau jingthia ba ka ple hari Yemen hausnam arhajar khatsan hanrei klem poi per khatpan ba hadin uni ubriu un kala nong shon pen ban yaka lengba ki kampen shitam ba ki kampen dik ba bondu kom jong u yaka thik lokum uta usenpo bapo kala yaki ba pensa ki u ti parlok ba phintip khandiat halor ka background jong kani ka jingja sha rai Phasi ka priya pina ban petro ya ka video ka bangla pen mi shwa ya ka ni kumno ba ka priya ka kum penyap no ya utalal abdu madi lengkot tang ban ya tiblang shapang kata ka blood money ni ka pisa snam la da translate direct shaka kitin khasi parlok hakru kom jinget Islam bat bakantup ro hapo ki kendon an ka Islamic Shariat law kani ka blood money ya ka balatip ro kum ka dia ka de shibenta na ki kendon an ni law provision ka Shariat law ka ba island ya kino penyap briu ki ba penyap khnang ni ki ba khlemut ro ban penyap khnang shisha ban siu ya ka pisa sha ki bhainga sem jong kino ki ba sha penyap kum ka kanja compensation ban light na ka rai sha Phasi ha ki bor ka an hadin bala sha rai penrem kum kino penyap briu but ka dor jong ka blood money ni ka dia ka shong ha ka jing kran sngau tho ha pedeng ki bahayeng hasam kinong penyap bat ki bahayeng hasam jong kinong sha penyap but ki bahayeng hasam jong ki lanot ki la ro ban shumap no ya kinong penyap briu klem ha ban siu ya ka dia la de kimon
Parlok ke yang besar ke bakri do jong ke Yemen ke Supreme Judicial Council ke ailat ro ika pria menta lakat tu kat ni por ban siu ya ke blood money ni ke compensation syaki bahaya ke sem jong utalal Abdul Mahdi na ke benta bakin la ban a ya ke jing muncul ban map no ya ke pria halor ke jing sya penyap ukhon jong ki kena bakan lain na utalai Phasi ke Sorkar Yemen bad da kamla ban siu ki bahaya ke sem utalal Abdul ro kin map ya ka karai ban Phasi ya ka kalaya syakman Unongnya side an ke pria senior advocate R Basan ubalak mikmat ru ika kunhun kabala mudu ya ke public interest litigation ka save nimisha pria International Action Council haka sni dat balang ka sipul trik unai tung ulia to akmat ki anut kinong bisar ka Supreme Court bakan tup ya Justice Sudhanshu Dhulia but Justice Jomalia Bakshi but penkenmau ru ya ka yeng bisar baka sni balabo ban Phasi no ya ka pria ka khandu tik Julai ka jan poi Ulia thoro baka yeng besar jong ke Yemen ha baka shim ya karai ban penjalan biang ya tarik ban Phasi ya pria kumbala dep bo menchwa ha ubnai kalang kot jong uni usnem kala ailat ro ika pria langba ki bhayeng asam choka ban siuno ya ka blood money ni ka dia kum ka compensation sya ka family jong utalal Abdul Mahdi bat ban ye kren so tho bat ban panma ro naki namar ba ka pria kam syam lemut ban penyap sisa yo khon joki handai tang ka jing persang ban yo biang ya barok ki kot kisla ki badan kam jongka ki bu ulak ni bat burilut di lesi parlok kini ke jing pen pep shwan jong ka Sorkar Yemen ban Phasi no ka pria ha ubnai January jong ke kasnem arhajar arpusan kala ban urlong langba ka jingkit bokit riang ka jing somsen ai bat ka jing duai jong ki babon ki paraman sembriu khamtam ki paranong India na ka banta ka pria ba ublei ula aila ya ka bandang im hadu menta kum ka ta ka rikon thai bat ka Longkmie ba ka yeng ka sem ka dang don kam ya ka ban im wat haba ka tip la pa ya ka tarik bakan sa sya penyap no haki bor jong ka ai bat ka jing bisar briu hang ni hasla pathai khamtam hari nang wei ba ka im tang marui chngai na ki bahayang asam is no tho bakam dei ka basuk ya ki bahayang asam ro ban job ya ka dikacing thumu ban pelak ya ka pria na ka jing yap ka bakhlem dei por la da klem ka jing rap ka baklut men sim jong ka Sorkar India hakum ka por bat ka jing tia bakim khat ya ka dika Longkmie bat ya ka jing ka sam jong ka men scam ba ublei hi un ai ka jing bishar ka ba hok ya ka pria hakani ka kantiro khnang ba ka Sorkar jong ka Yemen kan pelak no chisen don ya ka pria na ka jing sha Phasi na ka jing shim kia jong ka Sorkar India net scam ro ba lada ka dika Longkmie ka klemut shisha ban penyam ya utalal Abdul Mahdi kumba kala sha rai penrem haka yeng bisar ublei utip khamba halor kata kumba ong ka tin nongwei God sees the truth but wait ublei uyo i ya ka jing shisha handai hab ban shu apan di parlok ban penkut ya ka video halor ka jing syam sangsot jong ka pria kum ki paranong India tungi nang yai kershan borba ya ka Longkmie bapli langba ki jing duai namar tang maka bat ublei hi ki batip ya ka jing shisha barok nang baka men sim bat ka jing im ka bakodro jongka kan light na ka jing sya penkut jupor ha utalai Phasi jong ka Sorkar Yemen di parlok kum ka jing snowlam ya ka Longkmie India snowha ban share lang ya ka video bat kiwei kanang ba kiwei ro kin tip bat bakin yo ban bu jing duai na ka banta jong ka Longkmie bat ka yeng ka sam jongka bat ban comment ban subscribe ro ya ka channel jonga kanang ba pin miss ya kiwei pat ki update bi ya dei bat ka rai Phasi jong ka pria kabala bu ka khandu trik menta ubnai bat ya kiwei pat ki khana jingchia ki ba khampala ki ba juwan ra asapi nakapor chkapor te tat hadu bangin de khandu biang hakawei pat ka video Paralok play shibon ya kapor jong pis ngaba watlet ban like share comments bat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei bat ki video